Shubor nakaslem jong Nongshna Hima. Meghalaya Filmmakers Association kan penlong dekat dancing competition arhajar arpsau open to all haka khat pra Tarik mentau benai Jylliew hasoso tham auditorium State Central Library Shillong. Kajing penlong ya kani Jingïakop Shad kalong ban pensngan haka ban Rakhe kajing dap khat sau snam kajing yai lenti ka seng haka khat pra Tarik Jylliew arhajar arpsau. Kapor ban pendap yaki form an aina do shipho baje menstap but insya tang san pongut ban shimenta namar hakapor sau baje janmiet an sedang Jingïalang Rakhe dap khat sau snam kame filma. Bantip khamnia yakni Jingïakop Shad kapuran san milian mauri kala kerpat ya barok ki hep ki barit hadu ki bala rangba bala sya ya barok. Terus sengi kena berpi kuat ben kena berpi kena ka jing Rakhe jong kami Phlim lano kan long. Jing Rakhe yang ni jong kami Phlim kan selong haka khat pra Tarik mentau benai. Lejun mo. Benai Jun hang teh hapo State Central Library. Kendap pun senam ke Phlim kan sedap khat sau snam. Kali kan hon jong ki ai kan. Jong kami Phlim Filmmakers Association ka kan hon ya chna film. Terima kasih ma. Hasi. Teh kena ka sengi ki program ba pun. Teh kena ka si aku amat petip syapi bana kaliang jong ka mi Filmmakers Association kan sepenlong ya ka dancing open to all kata ka benlong hang teh hapo State Central Library. Hakapor karwe bajing in sedang ya kani ka program but ban adu no ipo baje ipo te ban register ki kerteng padeng in shim na do ipo baje hadu ipo sau husan te hakate ka singi in pediang ru iki Nongshna menta tang kumbasan phongot e te nga kerpat iki tu ki ba don ya kasab bakin wan hakate ka singi ban ya shim benta kinong besar pat pi lanjut kinong bisaru in dei manga nang ta iba arman disiar wan riping rob well born mensong kuma pitep upahe bat ba rikines disiar ti kinong job pade ki balong menkong kin ai 10,000 ti balong baar kin ai 1,000 balong balai pade kin ai 1,000 so tenat taga kubur tapi syalut baram kelong kena syalut baro khai kan dai lut nei kena ki rang ba ki samla jingroi kat bomon jingroi dekat boman hi ong rete dei khasi ne dekat boman ka nulur ka jing Shad ki program ba pi kan chat tu si hang te si kan sedang ru ka lucky draw ka ba phila ban thiet te ka dei tang ka dor at puting ka pen chok tu si pen chok tu si price ka he am ka price ka he ka price ka dei 10,000 hi tu ski kita malut am baro ki aktor aktris kan dei tat ka jing namar ba ka dei ka sngi dap snam kha sau snam tama te kitu ki bon shimenta kin wan hang te namar kin sudan shibun ki aktor ki aktris sakte ka sngi la da phikwa bania kan do ro te pa di tu ki we di ki kwa ban wan sngobha ba kin ya wan ak dei ka sngi to satanat ya taka kubor ke jong pi te Ngelor kita ka dancing mission kan program namta ki ki han kinwan hoski ki han kinwan kin bon ha ki program de kiwan ate gisi Shalu baro nakam siu berong ami ki paiba ni kumno free ya kadai ki paiba ta kadai free pagi ki Nongshna menta ti ki haban siu kata di sunspa ding kamarway lone group kat badai sunspa mo pala san phongut hinum pediang shoot pala san phongut kin nginum pediang shoot ta kada menu bakwa bon kloi na mar ngin shim bai tang san pho thek apo san phongut marba ndap bersini demo te kulishbon kublai piro ki jingrai ba ni last jingrai jong pi la jingrai last ba nang dep shoot mena kani dei ka pisa bat marang ba marang ba mo kidang don jingrai ba pindang kidang don hi tang ba Shillong no ngimpat ya shoot menta nginang e upshot tama te kulishbon ni sang kendo ta kulishbon ni piro